Kasngi ke basis pak lai pun rio. Ha ke keteng ukpa ukuan mensim bakut amen. Kutra Jisu pensele ingi dak mensim bakut jong me. Kashtiba arsh gorin kalenong ke bakat wei. Ngarakwa bapinia sya yang watla ngalam biet. Sengob hase. Nga angnut na kabenta jong pi kemba angnut ublay. Pilong kum ka thai seti batlem ya ka bangala penete ktien bar uwei ubrio ubalong ukris. Nga septieng ba kemba ubesen yula syukur ya ka im. Da ka jing sentias niu jong u. Ki jing mut jong pi kin saput bat pin saham no na ka jing iej basungur bat bapura ya ukris. Nga ong kum ni na marhaba manur wan yalap ya uwei pat u Jisu ubamdai kemba ngilai yalap. Ni haba piyo pediang ya uwei pat umensim ubaya per na uba pila pediang ni ke gospel ke bamiadai ba ke gospel ba pila pediang imat pi pediang sengobha. Ngamnyau yala dia ba ngaduna hae ya ki apostol heman. Ngala ban long ubam penak kelit. Henry hakjing tip te ngam duna Ngilapan sebut ya kani hapi hakibun rukam. Hatu ngalale baklamu habang ngalayalap ya ke gospel ublay hapi. Da ke bapenrit yala dia kenapa penkraw hapi. Ngalatu na kiway pat kibalang. Ngalasimbai nong na ki bandup syakri hapi. Menbang ngaladon bat pi ngakerdu. Ngam siblaban kiai inu napi. Namar ki para bangit kiba lawan na Macedonia kilapan biang ikijindon kam jonga. Ngala sumar na dong sedong ban omban kiai api. Bat nganyai sumar ban le kumta. Ngasmai da ukris badon hanga. Bakani ke jingkop jonga kan om senge hakitan akaya. Balai namar bangam iye jepi. Ublay utip banga iye. Ya ka banga jule nganyai le kanang ban kanglat. Ya kitu ke bawat ke kabu ban ong hana ke kam sekri ke ba kikop kata kalong kum ke jongi. Kibriyo ke bakum kini kilong ki apostol lamler. Kile syukur hakariam kum ki apostol ukris. Bat en lengo lay. Namar usoitan uriam. Wat usoitan uriam yala di kum angel ke jingsyai. Don jing pelai bagi nong trei jong u kin riam yala di kum kinong trei jong blay bahok. Henry kin sakut tek kat kum ki jing le jong ki. Ngaong biang sa sisien. Hey, wat don batharai biet yang Henry piai million te. Tu pediang yang kum ubabiet bangaru ngandup yokop kendiat. Ya ke banga keren hakani ke jingkop sarong ngam keren kemba ukwa utrai. Henry hakurukom kum ubiet. Namar belai ki bakop yala ki buram brio. Tengaru ngan kop. Habai yala di filong ki bastat. Pisyak sengobha pat di ki babiet. Pisyak wat di kitu ki balik mon ya pi. Ki balik kabu ya pi ki balik he. Wat ki ya ki bathap ya pi nak khmat. Da ka jing sengau le ran ngadei ban pla. Bangila long ki batlot hakani kaliang. Henry ya ka ba unu ban kren kop. Ngakren da ka jing biet ho. Ngaru nganut. Hatu kilong Hebrew. Ngaru Hatu kilong Israel. Ngaru Hatu kilong usembai u Abraham. Ngaru Hatu kilong kinong trei ukris. Mentale ngakren da sisha kum ubiet. Ngakampalat manga. Kambun ba kijing trei sitom kijing syong patok. Kamting na kijing syak sempat kibabun sien saban yap. Na kiju san sien ngalayo 3 sao po duna iwe. Lai sien lakawut yang ada kiding teli. Si sien ngala syak lentam mau. Lai sien ngala syak pat lieng. Si miet si sengi ngala syak haduriau. Ngalalet jinglet lentertait. Da ke jing mana ke jing slay kinong lute. Ki parajat jonga ber ki gentle. Da ke jing siir sudah hasnong hari kenja haduriau. Na ki para bangait ki barsap. Ha ke jing trei sitom. Ha ke jing jenjar. Ha ke jing pet miet. Ha ke jing tengan. Bat ke jing seliang. Ha ke jing syak jing et bon sien. Ha ke jing kriat. Ha ke jing lingkut. Klem da yatu ikiwei pat ke jing syak sitom. Don sa ke jing pisa man ke sengi. Ke jing pikir iki balang barok. Manu bat telot bat ngaru ngam telot. Yanu la pentut
ban nga ngam ingkong ladang ade ban kop ngan kop ya kijing telot. Ublay berukpa jong try Jesus Christ utip do ani ro ya u junam bangam lam ler. Hadamaskus ulat jong usim aratas ulang apirai kenong ba ban yo kem yang Henry la penhiar yang usup hanaka khalki hakaba hakenro berkumta ngalalat nakakti jong u. Kaktien jong utrai ngis ngongo ya ublay. Hakani kalendong yo i ya ka jingkop ka ba Paulus ukop lane open pau ban penkesan ya ladi kamtam Ahmad jong kitu kibre ki bakop sarong lane ki bakhanya ladi bakide ki apostol ki bahe lane kita ki bakhanya ladi baki khamhe kerdan bani ki wepat bar ki bapet po ya ka kam ka ba Paulus utrai. Hakani ka klip mat Paulus ukwa ban penkan mau ki ba kamtam ki Kristan hokoren ba maki kilap diang ke jinget da ke jingelap jong Paulus pat menta pada habaki wei ki wan yalap ya ka ka balong persya lane ka balong markhong pong ya kata ka ba Paulus ulayalap ne kata ka ba maki kilayo jinget ka pau thik kumba maki ki diang la ka jing sungobha na kata da Paulus uong ba omdon da wei pat ukris omdon da wei pat da ka wei pat ka gospel mdai da wei pat mensiam takadau pimdai wan diang ikini ki brio. Bat persya ikitu ki brio ki bakop ila dik bakilong ki apostol he manyu ka ba Paulus ukhat kitu ki apostol ki balam ler mauru ukran kop ong ba nga jing tres tom jongaru kalong kampalat ban ya uno weipat bat kisung tenat ki jing jong Paulus ba ong nga keren menta om nei kat kum kamon utrai hen ring kop ha ka jing biet jonga ban penpau ba mau daladi jing sisa kwa ban kop sarong lane ban keren Henry namar bakitu kikop natakadhaw mauru umban si ban kop. Mau umban si ban pen i balane ban yakran lang batki. Kawai ka ba Paulus uong ba ngimdai ban sngo la ran lane ngimdai ban sngo lengo ya ki apostol lamler lane gitu ki ba persang ban pen bakla ya ka ketien kejong ublay. Balai uong wat uksu ru yaladi upau kum angel jong kejing syai. Kun men kepara ba i nakani kadaw ni don kam ikani kawi kejing ai chung mensim bakhuj bangi ong discernment of spirit lane kata ka jebor ban penia per ki mensim ki babahana ki lagi si mensim ki basnio ni don kam ban long ki bahusiar banum sngo palat ba ublay ukran tang hangi em namar balai yo le si kata kasur ba mangi yo sngo kawan na kajing sngo jungi simet nak rekom perkhat jungi lani kala ban wan na umun sim paman ken mau umun sim paman do upau upen pau ila di kum u angel jong ka jing syai kani ka jing deception lani kata ka jing alam ka bakla kalong ka bakrau hadu kata but u ya le hadu menta ban pen kelon yang iwe pe ban yo ban pen kelon kamtam itu ki brio ki balangai hau jisu ki balabot ya hadin kata Paulus ujier kerteng ya ki jingale ki ba mau la sya bat hang ni yo iya kata ka jing jenjar ka ba Paulus usya na ka benta ka gospel ujier up kerteng ki jing sya sempat ka ba mau usya ka jing sya bom de ki ding teli wang ki jula laisien kat sabangalek ngadon ka jing ma ha ka jing at pelum kaling halang na ki paraju na ki para bangai ki balam ler na ki ba arsap na ki gentle rukum ju na ki ju rukum ju barkum ta terter kat sabalik kadon ka jingma ka ba khrau ka ba ap eu kani ka de ka jingale ka ba Paulus usya but la repi ngipuli bhai ka ni la ningi sya skor bhai ka ningi yu i kat no Paulus ula sya sitom na ka benta ban pen priang ya ka gospel kat no si sya ula trei do yap do em kum apostol ban ya le persya kita ki jing baro ba mau ya kendo konmen ko para ba let's mangi ngimat ya ka ba Paulus umat lani mangi let's ngimat ya kata ka jingale kumba Paulus ulasya na ka benta ka jing ba na benta ka jing jong ka gospel Henry ka ka benta ka ba ublay ula jiet ingi lene ula khot ingi ngidon kam ban yang scam ha ka benta ka ba ublay ula jiet ingi ken mau ka jingale na ka benta jungi iwe pe ka la ban per Henry ka dei tang ka wei pada ka thong kata kadai ke jingale bangini aine hadu kabakut
Begini ai ne banlong kisaki jong ka gospel, begini ai ne banlong kisaki nak bentau Jisu ban priang yo Jisu seki weipat. Ai ngo yo blay ba mangile sing in mat kumbamat Paulus. Henry hapdeng ka wala ka taru ngidon kam ban sim ban king ya ka atiar jingyale kumbawa ong tengah kalonong basipau ka atiar yale jingi ka de ka jong ublay. Ngiyo da ka bangi penpra ngi pendu ya ka bor jong baman ya ki kut ba te merau jong baman. Ngidon kam ban beteng ya ka jingyale. Sakawai ru ngi haban pan na ukan rat. Kawai ka jing duai ka ba mangi ngi de ban duai ka de ba mangi iwei pe wei ru ngindon ka ju ka jing terang na ka benta ka gospel ban priang ka gospel tik ka modon Paulus. Ngaju duai barabor ban ongko kan rat ai ka men siem jonga kum ka men siem jong Paulus. Kata ka jing ye me ka jing terang ye me. Kat kekerdan ke bama udon unyau ke baro khot kum ke bam ler kam usya kat kini ke jing sitom na ka benta ka gospel. Hatu mangangala na yam. Hatu mapipila na yam. Sa sisien ban pun kut no le sing nginem sya kuma sya Paulus henry ha ka benta ka ba mangingi don tungin yang scam ban sakhi ya u Jisu man la ka singi ya ka gospel man la ka singi any ro e Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching et ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo kaching et ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka ku na men ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching et chungi kan pan ka lai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka lai kolong brio man brio na shapo but you can tha baro a ka kmil ti batikna ya ka beneng batumai ba ka perthai batumai haba andala job ya ka bo jong ka sneer ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tesin ai kemarian gerak jengi Kristan tuduai na kumta jengi